away ka jingtia ka balong tik kum balaje ha mairang ha ka ba uwe uchenrang ulat dung yap yala ka jong ka samla ha ka caka patba ki pulit menin ka tayau ki layathu ya ka jing sapanyap jong ka we ka kantai ka ba la kanno makalai sadung hadu khan rusin da ka wa ha ka we ka caka ka badon ha jan caka yang bos ha po berhampur jong ka jala Odisha kane ka kantai ka bala klatno na ka jing sadung yap kadai ka balatip ka teng kung ka priya muharana nakathan lanji pali jongka berhampur kata ya une ubadon kti penyap latip ka teng kumu abhaya muharana lai pusat nem karta ubadai nakani ka juga than ubalawan pendem hi hakmati pulit haden baulale yakani ka kam laong badang shen u abhaya uladu kam kum ulap asistan akawai ka hospital simet bat ubadon kti Bandung yap yala ka jong ka samla ka ba aput saus nem karta ulale yakani ka kam haka caka patba ula pengap yaka hakawi ka caka ka ba kia kendu man kapor hakipor balalekno hakata kapor ba kia kendu kala don ka jingyania ka bajur hapdeng jongki atin kata u abaya ula thambor yaka daka badung yap daka waj adu khandu sen namar ka jingpitar ka bajur kabala pelong yakane kentai bakan yap haju dai ha kapor janmit une usamla uba penyap yala ka jong ka samla ulawan pendem hi yala de hakmat ki pulit hakaba ula pla ba ula penyap yaka priya katkom ka jing yathu ki pulit ha ka jing toket ka banikong une usamla hakapor ba wan yakandu yaka ulara lang bat kawaj bat kane ka jing thmu penyap jong u kadai kaba latmu lupa tangkini ki video balengkot kublai sibun yen sekendu pat hakimi pat ki video ki bakum kini